Khyrdop inline permit ni ILP jong Khasi Students Union kabala pynieng ha surok 4 lane ha ka arpho mer Pahammawlein Ri-Bhoi District kala Shah pynpra ba Shah thang dusmon ha ki briew bomla bantip hne ka step phyrngap ka KSU kala pynieng yakni Khyrdop dang ha ka tarik Naitung ban pyrrkhing ya ka jingrung laitlan kiba Jylla Jylla bar ka jingpynieng yakni Khyrdop ka long na ka bynta talasi yaki kisla jong kiba Jylla ban pynthikna ba kimde ki bashuwan rung bean Hakani kasi pynieng Khyrdop ka KSU tang hapo ki katto kan nikenta kalayo ban pat ya bonut ki Jylla ki bathumu ban rung Jylla klem ki kisla ba yakni ki Jylla la pen phai pat ki sha asam ka KSU kala pynieng yakni Khyrdop kum ka jington jo ya ka sarkar halor ka jingpun slam ban pintre kamno ya ka inline permit Jylla badu ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act ni MRSSE Kynnoh ilam ka KSU kala subajur ba ka jingpynieng ba jingweng ding yakni Khyrdop kala ban na ka kam jo ki Pulit